Beli pi baro yang pedang sobhai pi syakani ketup kubor mentega janmiat syaban pai syaki kubor ki berbenya ini pechwai kimat berkongsan. Saki ke JINGLONG MEGHALAYA ya ke jingkiu jong ki bakot na ke jingpang ke balong ke babun ke shisni hadu menta kat ba ke jingkiu jong ki bakot hakari ke long prabupra point line not na ke shispa. Bun na ki jela ki kwa ban pelong ya ke examen kelas 12 jong ke CBSE ban ICSE ong menteri ketnat pulih putih ke jela uba lakiman remboi. On kentup ya ke jing ai jing sumar na ke benta ki nong pang COVID kat kandai ya bo ke MEGHALAYA Health Insurance Scheme ong menteri ketnat ke koi ke kia. Bat kami Amit Shah ya ke jing penkriak ringkat bat ki menteri rangba ke Odisha, Andhra Pradesh, West Bengal ke bayadai bat ke Eryong Ias. Ki kubor ki babanya. Mentaga sengi ke jela kala saki ba ke jing don jong ki bakot kila nang kam kieu ha ka ba kila don hadu ndruspa nyop kundai ngut ki balakot hapo kini ki apsau kanta baladam. Tat hadu menta ki balakot na kene ke jing pang baro kila poi syaka arpu ar hajar aspa arpu ngut. Akawai pat kaliang la sakhiru bakila don hadu praspa khat weingut ki badang shio thamai ya kani ga jingpang ka balapan poi ya ka jingdon jong ki badang pang baro syaka nyau hajar nyau spa prabu prangut le thu ka telong khubor katba akibayap pat hapo kini ki afsau kanta baladep kilong apu saungut ka lapan poi ya ka jingdon jong ki bayap baro syaka sauspa prapulai ngut haba pai pat hakari baro kawai ki balakot na kani ga jingpang kilong prabu pra point line not na ga shispa layok ke kubor ru ba ki bayap hapo kini ki apsau kanta baladep kilong sau hajar sau spa san pusau ngut ka balapan poi ya ke jingdon ki bayap baro syaka lailak lai hajar nyau spa arphongut ki badang don hapedeng ke jingsha jing sumar ha baro kawai keri tak hadu menta kilong arphonyau lak ngut. Menteri ketnat pulih putih ubak lakiman rembui ula pentip baki babun ki jela kila ai jingmut penpelong ya ke examen kelas 12 jong ka CBSE bat ICSE. Kasoka jela kila ai jingmut badai ban pendunai ki subjek bat ya ke por ban pelong examen bat ru ban penbun syu ya ki center ban pelong ya ke examen. Ubak rembui ula pentip ru ba ula ai jingmut ya kasoka pedeng ban pelong ya ka jing ai dawai tika ya ki kena pulih kam keloi kat bala. Kenang ba onyo no ban sedang ya ke jing pelong kelas biang. Na kaliang kasoka pedeng kadang up ya ke jing ai jingmut na ki jela ba per bat kan sa ai jing tip halo ka rai jong ka halane shwa ka shitarik ujeliu. We have to conduct it. And the central government asked the view of the education minister regarding the conduct of class 12 CBSE examination in the country. Class 12 exam is a very critical exam. We have to conduct it. That's why every states have given the different point of view. We are also agree with the plan of the ministry that class 12 exam is to be conducted. The date will be fixed and the subject will be reduced, only the major subject, and the duration of the exam will be not 3 hours, it will be reduced, and exam center is to be increased. The student should be a priority because without attending the classroom teaching, it is very difficult for the student to gain the true knowledge. Menteri ketnat ke koi ke kia uba Alexander lalu hek mentaga sengi ula pentip ba kasoka jela kan sekentup haka MEGHALAYA Health Insurance Scheme na ke benta ke jing ai jing sumar ya ki nong pang COVID kat kandai habai kren bekela pathai khubor hadian bala julip benya ya ke jinglong jingman jong ke jing pang COVID kat kandai hasora ke bala pelong ha Community Health Center uba hek ula ong ba kasoka kan sa ai jing yarap kumba ndrupau hadu nyopau na ka shispa halo ki jinglut jing sep na ke benta ban sumar ya ki nong pang COVID lingba ka MHIS kiwei pat kibele don lang hakane ke jingelang kilong MLA ke sora uba Gavin Milliam u MLA ke Shilla uba balajit ku par senram bat u CEM ke KHDC uba Tito Starwell Khan. Ong ba da kaliang jong MHIS mencari MHIS ngeladun tangkat tak ke amount ke labu lupa kum ka digipur ke bangla kat kum ka jimbu jim bibit penbiang ka MHIS mendang ong ba min maximum ke bede nang ta ka jingdut jing step yang kitu barang pai ba gindu kum gini ke jinge na po ka MHIS 100% ngambil benong at least
kat ke jing ke ba muncul ki cover maybe like 2% 1% kumno 60% 70% ke ban cover nang becer ban numara ke jing ya ki pai ba kham tam le ye ki tu ki baduk ki bakerdo tapi manora ke nang jing La sakhi bahagi babun ki jaka ha is Khasi la pli ki dukan bat ki yo tang na ke benta khandiat kenta mentagasngi hadian ke jing pentrai kam ya ka total curfew la khangdam lut ya barok ki dukan kentup ya ki dukan di marbam na duk ka khandai tarik ujemang ahajar arhuwei la yo i bahaman la ki shnong la pli ki dukan na ke benta ki khandiat kenta katkum ka po balabu na ka jing pli ki dukan mentagasngi la yo i ba ki don ki jaka ha ka ba ki patba ki but renti ya ki kendon ya da don pat ki jaka ba ki patba ki le bom sunyo ya ki kendon balabu da ka sarkar ka bo penya district ka East Khasi Hills kala perking ting e ya ki nu ki jing pen khen ya ki kendon ya da na du bala penjari ya ka jing khangdam dangshen ka bo penya district la pembena ya ki lightly ki shnong hapo ka mauring keneng CNRD block kum ki containment zone hadien ba ki khanyongot ki high risk contact kila kentaj ban cha test bat pen khen ya ki kendon jong ka jing khangdam Ki nong mi khmat ka HYNNIEWTREP National Youth Movement lane HNYM kila poi khmat ka sekretariat wat hapdeng bala penjari ya ka jing khangdam bandawa na ka soka jela ban ai jingra pisa na ka benta ki longyeng ki baduk ki balamat jing e na ka daw jong ka jing khangdam ka bala penjari na ka jing posted jong ka khlam covid khat khandai u president ka HNYM uba Lewis Dotodong ula ong ba ka soka kala rai ban penjari ya ka jing khangdam henrei ka klempat ai ka nu ka jing rap ya ki nong shong shnong jong ka jela kumta ka seng kala dawa ba ka soka ka dei ban le ai na ka benta ki brieu ka jela ula kano ru ya ka sokar ba kala shule menti aba dawai ka hok jong ki brieu ki beduk akini ki khendiat sngi ka seng kala pha da ka dorkhas jo men jurang ba ka jela ha ka be dei bat kane henrei na ka liang ka sokar ka klem ai jubab ai The demand is this, that we have demand from the government, they should fulfill the essential commodities to the public. Last year in 2020, the government had already prepared for all these things for the poor people. But nowadays, in this year, the government have prepared nothing. Even a single penny or even a single rice, the government didn't provide to the people. So that's why the people every day used to call us. They said to us that you please help something, because we don't have even a single rice in our home. We work voluntarily. We are not paid by the government, but it is the duty of the government to do something with the poor people. But since the government is staying silent on this, we will not keep silent. Menteri Ketenat ki Kampo Yeng Amit Shah ulah pelong ka Jingilang bakerki lengba ka video conference bat ki Menteri dang ba ka jela Odisha, Andhra Pradesh, West Bengal bat Lieutenant Governor ka Andaman bat Nicobar Island ban khmi bnya HALOR ka jing penkre na ka jing Shakta ka Eryong Yas ulah betha ru ya ki he officer ban ya trelang bat ki jela ban pentiknai ka rukom penkenria ya ki brieu na ki jaka ki badon jingma ulah betha ru ya barok ki tenat ki badai khmi HALOR ka ne ka benta ban pensted ya ki lat ai jing rap shakine ki lanot mentapat ngnya khmi ka JINGLONG JINGMAN jong sinmeneng kajing shit kalong apupra point new degree Celsius but kajing kriat kalong khapra degree Celsius kajing skam gau hau kalong sanpho nukshi spa men step but nriu punriu nukshi spa janmian kandon kajing hap slap kaba malumala ki katu kat ni ki benta Shillong bat ki jaka bemajan Parlok ipen kan mau ya pi bai kan ka khubor jongi pila ban page live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong the lord ba pila ban yo ki television jong pila ban lech ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi Shwa ban penkut inya ka phai biang sa ASEAN chikini ki mat ba kong san Sakhi ke jela Meghalaya ya ka jingkio jong ki bakot na ka jingpang ka balalong ka babun ka shisngi hadu menta kat ba ka jingkio jong ki bakot ha ka ri ka long pra point line not na ka shispa Bun na ki jela ki kwa ban pelong ya ki examine class 12 jong ka CBSE but ICSE ong menteri ka tak tulis putih ka jela uba lakmen rembui On kentup ya ka jing ai jing smart na ka benta ki nong pang COVID ka khandai ha po ka Meghalaya Health Insurance Scheme ong menteri Ketenat ka koi khia Bat
Kami Amit Shah ia kejung pengkre ringkat bagi minti rangba ke Odisha, Andhra Pradesh, West Bengal, agabe day bat ke Eryong Yas. Terpalok kat tungin lapoi sebekut jong ketuk kubor jengi mentaga janmiet tungin kenmau bagi jingpang COVID kat kendai kelanang postet tu deng tiknai laki mas penya jengai iwei na iwei pat bat sat bahai lagi kiti. Hadu mention pilasai kesengi haga juk kepo kudai shibuni pibaro.